ngai ngu U Blei ke ka klip mat ke minta ke bangayo ungkran ni tin ke jong Blei ba ai U Blei bi ke ju pe bi ke channel ke bang ju kren ni ke tin ke jong Blei ha ke kerten ke badan bor ke Khubor ke jong Trai Jisu Nongpynim U Nongsiewspah jong aba jong phin bareken ke por ke ni ke tin ke jong Blei ni ke Khubor ke bang kren ni ke por ke bang abu ke ba kumno ke yin pinte yang a ong Trai Bangashimi ke ni tin ke jong Blei nya ke kitab jong Isaiah hagul nong ke bandru pundru wa gar khat kamin kong nan pulei ke ni tin ke jong Blei kong kumne ke kren shai kumne kong kumne ong Trai ke bneng ka lo ka khet jonga ba ke khndo ka jiu ke jat jonga ke ba kumno ka yin pinte yang a bat ke ba kumno ka jaka ka jingsong khai jonga hang ni U Blei wong ka bneng ka lo ka khet jonga ka khandau ka long ka jaka yu ka jat ka jong Blei ka ba kumno ka yin te U Blei but hakani ka por na khan kren ne ka yin ka ba la tei ne ka ti ka jong Blei hanrei ne kren ye ka ta ka yin ka ba la thau U Blei yo Blei ha ka kbere den ka ba Blei thau but Blei kwa ban shom ha ka met ka jong Blei kwa ban shom hangi ki Blei Hang U Blei bu ik chinkli wong ka ba kumno ka yin tin te yang a dei ben ye te ki yin ye pen he ki Blei ka ni te khan kren ye ka taru ndrei kuren ye ka chingim jonga jong phi ka ba kumno ka ta ka chinge de jonga jong phi ba Blei ni te U Blei chim la kren ye ka yin ka la thau ka ti ke jong Blei ndrei kuren ki yin ka la thau do mo da mo hi da la de hi Blei yang ni U Blei Ukraine ka nomot na fi ki long yeng ki long sem baga chim jong phi pi ai chaka yo Trai Nongpynim U Nongsiewspah ka nomot na fi ju shakri ba pi pen phai ka long yeng lo sem jong phi ye ka man ye ka man shakri U Blei ka nomot na fi maka tin ke jong Blei la kren shai hang ba U Blei jung yim de shom hai ki yin ngala ma dong hati yin mane U Blei shom mun sin ki di sin ki Blei ilas tu men sim ki kuslai na ma bom plishu e ke yin mane to tip U Blei jung a ju pi kan shom hai ki yin mane adala thawi ki yin mane da kaksia ba da karupa U Blei non shom ka ta ke yin Ndrei shom ka ta ke yin ka bala thau do mo bala pen pha na bo upa kan pen pha shu dei manga bat ma phi ban ka tin ke jong Blei ka ong na ga ju wai sam ha ka no ka shi spa kun yo hang ni ka tin jong Blei ke kren shai ni khot ni kong bat ka ba kong ne la da Trai in te ye ki mi not le no e ki bat pe ye ka la da Trai sumari ka nong ba unong apu pe ye no e ka ba le no e ba pen ki step ba pen pe me kata ba pen ba mi ku be ching tu re shitom na ba kum ta on pen yo tia e ta ki be i jong u hang ni ka tin ke jong Blei ke kren shai ka ong shai la da Trai on te ki yin jong phi le mi not le no e kata ka yin ka ba te je ka ti da ka ti ke jong Blei wala da Trai sumar unong aku pe de e la ka yin ka sen jong a ju phi la up Deki bodyguard la paap wat deki merat ngala panong merat udah ikso la paap ikso ki barendor ndre ya mau Trai ndor ki injong phi phindon Jisu habo Trai ndai ki injong phi long le nei kita ka ba phi paap hanu lu pitia men pinso pilinga pi pisang nama ro Trai khante ki jong phi ba piru pi khante ge le ha Trai ong ne no ai ong ka bele no ai ka ba pin ki step da pin Trai stom ku pu ji tin Trai stom jong phi bila ban Trai stom sakan no ko no la da Trai don ha do no ju phi ba ge ji jong phi la da Trai pe ki sumari phi mong le no ai hang ge tin jong Blei ke kren shai U Blei jong a jong phi kwa kan shong na ge ji jong a jong phi
Ukwapan donya ka donu jonga ba jongpi. Hangni hagini kisni ngi kibri kite. Hoi undai ka babakla ka bakite ki yin kisem kite ngre klet pa pantai la dia hoblei. Kiklet pa pantai ka longi no sem na dia ho trai Jisu ba tan bhai ka longi no sem na dia ho trai Jisu. Nongpynim Nongsiewspah. Ada ka ying junga jongfi kepada kaksi ada ka ruparu U Blei nom shong hanta ushong ada cikin junga jongfi ka bai ka om na ka shiti cikin nong koren hang nong ka balai shiti ka bnikong khot ka bakhat ru om pipi long ka ying shong jong min sim ku jong blei ma pipi long ka ka ying shong jong min sim ku jong blei dei ma pi kan dei ka ying mane U Blei shong ting mane uturai Jisu uyang abso tentang hajan jupi bertit ega dona jupi lalu penpili nyok ban ruman song happy hendrai ni nang ya akwi lalu ban pli yeng mane hendrai tuan uyang hajan bertit ega dona juan jupi pak ban ruman haga dona juan ba jongpi ong ka tin ke jong blei na jing pen pau haga no ka lai ka ba ato ka tin ke jong blei ke kran sha hanne bagat sin jong blei ka ong biang ko men Matius hakon nong ka banyo ta khot ka ba apso ka tin ke jong blei ka ong gunne ti manu baro pas ngel kini kitin jonga ba do bale yeki ngatharai u kumu bro bastat batai ke yin jogu halor mosian ti uswa kulahap baki wa klesh le baki be baki le sho ek ta yin te kam sem la tulon no nabala pensong nong rim yata halor mosian ukuran arjak hangi dibatai kita longi Turai Jisu wong yang kumne ya kene ko wei ka longi wong nre manu baro ubas ngau yiki dikitin jonga ba ubomle eki antrai ukum ubro ubit ubatai ya kiyeng halo rusian uslap te ulaha pat kiwa klasle Mpk.LRngaid bat kile sho ek tagayeng te kila tulon bat ke cingkolon jonga kalalong ka ba kraw ung tin ke jong blei hangi Pi Blei ko ngu bas ngel ka tin ke jong blei badu bale badu ba im ka kum ka tin ke jong blei uta utai ke yeng halor mosian haba ki chie ki wana ki chimpang ki wana ba ki chingele ki wan kim la ba penki na ma pen song nong rem ki how to rai Jisu bolong mosian jong a jong pri kata ka de ka long yeng ka shakri U Blei kata ka de ka long yeng ka i U Blei kata ka de ka long yeng ka ba jan U Blei kadai ka longin ka shakri U Blei ka ya ka kum ka tin jong blei ka sumare ka tin jong blei kadai ta ka longin ka tai U Blei ba kani pat ka wei ka longin ka tai halo syak ong ka bai ka tin jong blei kidai ka longin ki bom sem na im ka kum ka tin ka jong blei ki bom sem na ya ka kum ka tin jong blei la wan ke chike chingele ke chingkus lai ki klon mo kijot di perang bagi cingkelan kamu ke bakrau hamiru di kesan di don arjat kesan di shisha di la Kaba naturai Jisu di la suspa naturai di kesan di la shulong Khristan tangganam di bompat priang naturai Jisu di bompat suspa naturai Jisu bat habawan kecik kim don nong rim hai he ruki inang jot bakadang sniu kecik im jongki hangin nabat kim chen la tei yeki U Blei bakat sin ke jong blei ka ong kumne nai ki kam apostol ha nong ka yo hagar kot ka sabu pran snotuna ikeni ka tin jong blei ka ong kumne ka tin jong blei tinta ubakli tame unjushom ke hadiyin bala thau de kati kumbalo ong nong itu lupa hane ka bible ko ba U Blei nom shong ha ka yin ka bala snara ka kti ke jong breu handrei blei pa shong ka yin ka bala thau de mo u Ukwa man shonga ka chim chongpi, ukwa man shonga ka chim chonga. Ukwa man shonga ki lo yino sem chongpi. Labang teyin. Dakak siya da karupa. Haba dayak. La taba nri nri shong ta. Nri shong ha kani ka met chonga chongpi.
kaba mau ula kau ula pemha ukwa ansong hage chi injong anjong pi blei pem ai chaka yu blei on shong na kaba no chong pi on nu blei unong blei hage chi injong pi on nu blei un yara pi baga tin pe chong blei ko ong kum ye Naga stipol apostol chikino asos no balai ko ka kan yo. Ong bude bau Khrist usong daga chinget ai ki dono jongpi. U Jisu Khrist usong daga chinget ai dono jonga jongpi. Hai kita ki banget hau turai Jisu. Hai kita ki bla pjang yo turai Jisu. Hai kita ki bla suspa daga snam ka bakoro ka jong turai Jisu. Usong hanni ong ka tingge jongplei. Kene di Khubor juga tinggi congplay. Bunsin ni perkat, kaba kumno ni ceki ye, ni perkat ye kalau kumno benten pai kalau ni ngosem, ni nongla benten pai. Kijot kalau ni ngosem haki di kisni, naba tim simla. Tay ye lah kejong kalau ni ngosem, hau turai Jisu belong, Mpk.LRngaid U Nongsiewspah. Kalau ni kaba tay yo turai Jisu kene ye longying. Kaba dah lagi cingkat ke jongplay, kaba dah lagi Jisu mar ke jongplay. Kalau ingin jumpa orang lias, orang kecil ke jomblei, nama kesyakri ublei bagi priang natural Jisu, kadai kalau ingin kelas syarai dah ublei, kebelakar lada dah ublei, kecil ke jomblei ke keren. Pelai Joshua mengapa kalau ingin jongan syakri ublei, nama kalau ingin cukup kadai kalau ingin kesyakri ublei. Ni mungkin kisni jet himangi. Ikwa kalau ingin juni ni syakri ublei, lain ikwa kalau ingin juni ni nem semua bahan kepercayaan jet mabi. Kata kali kemuan nak duit ke bawah ublei ai bro. Kali ke cincin cincin bro. Ki bro ki pasta ki jet ya kabantai ya kalau ingin hau turai Jisu belum Nongsiewspah Mpk.LRngaid. Beri Joshua ubian ada lagi konsep la yang la lendat la mut syakri no ikwai pat ki blei Joshua wang tu jet dia kali ke sini jeno bin syakri. Wang nrei mengapa kain juan syakri ublei. Kain jun Joshua kala tay le dia ublei. Kain jun David ka tay le dia ublei. Kaskan bagai maju David kaskan. Kain jun Abraham ka tay le dia ublei. Kain jun Jacob Ishak ka tay le dia ublei. Kaskan tidak nak nongrim di jomblei. Tidak nak nongrim juga keting ke jomblei. Tidak nak nongrim. Ia kaman ia kaman syakri ublei, ia kaman tay ublei. Bila Khun Khristan bersikata, kumno kalau ni masam cuci fintai, kumno kalau ni masam cuci pintan bah. Ni nong lapan tan bah dari jing start berada di jing lah cumi. Ni lapan tay kalau ni pintan dah kaban congki kita congtuai dah kaban duai, ni pai congtuai. Dah kaban keren ni kecil ke jomblei. Dah kaban ni syakri lah, ye ke kerteng ke jomblei. Hanya ni lapan tay ke ya kini longi ngongsen jonga ba jompi belek kuren ne ke gijak isya ukaba kumno ka longi pinte ya hari kini kisni kene ke kanten jomblei kanang ye sawa kabat ngan kabat kanang ye sawa hakiko di Khun Khristan pelaban smart de jinsen pelaban laban kita baik ke kan be jomblei ndela Hagen cim jompi cepat tak tayi kiam tuai pada U Blei belum tuai Jisu Khrist Nongsiewspah pelong kum kalongin kaban kulon bagi cingkulan kalong bakau kum tuai Jisu doang na julung itu longin ngosem di bobot nyewi ye ge cingjot cimpra ikun kiti ye jinge dai shilok ye jinge dai shin jisan kecot kapran makin tayi la dia U Blei Kita ya ke jom le kesem how to write Jisu ki chot ti long ngosem di isni ada ni long sha kita ki Khun Khristan tu la khot ke teng ke jom le ni le nam man dai ke long ngosem jong a jong fi how to play U Blei wi ai kran man kapor ye ge chim jong a jong fi be pen phashu play U Blei lang it yang ai fi u ba ban pen phai ai fi ban te yang ai fi how to write Jisu belum
Nongsiewspah jong apa jong phin to ai mangam phin yin tei ka long yin sep how to ra Jisu pen bhai ka long yin sen jong jong phin how to ra Jisu nyemi tisni ki bakhalo nyemi tisni ka bokoi artat jong perthei nyi ki chingkruma nyi ki chingmai ki jingsneu ki benang shirkai ki benang chia kawai hedin kawai ada ngim tei kalau ni masem cuma jong dia turai dengan yang kedua kopor kun siam ban nim siam la syara yi lagi nim siam la tei kalau ni masem lagi how turai Jisu kalau Nongsiewspah hang ni la visno tu bakak tinggi jong Blei kau Blei kuren kau kumno kau yin tei yang perkat dia lagi jom kecil perkat dia kalau ni masem lagi tei kalau ni masem jom yang turai finyu ini Jisu kecil manha finyu ini Jisu orang kat jom Blei finyu ini Jisu kyrkhu jom Blei kene ke Khubor ke jom Blei kau dengkot kau kuren ni ke Khubor Blei kau kan kyrkhu itu bahkan ke Khubor lagi ke Khubor dan tuai nanti jom Blei hai tuai Jisu buat IT lagi jom Jisu tuai Jisu tuai Blei juga kawan kan tuai ke Khubor ni ke klip man Blei juga tuai ngada tuai kemat cuma tuai sebelum kawan kan tuai besar nanti kilong yang sebab apa kumno kince ya kalau yang semedia kemat cuma tuai kumno kin pa ya kalau yang semedia kemat cuma tuai tuai kan tuai men IT start iki kinang matan pa kinang bantai kinang manialang yang ke jong yang ke sem kinang manialang Blei cuma tuai yang di jong kun kiti hame ki ko tuai so yarap ki sneki penkelador tuai penim Blei cuma kawai ketluin Blei cuma tuai kinang mantai ban pai le kemat cuma hai ke kerteng ke bakrau ke badan bor ke jong tuai Jisu ngada tuai ai cici cuma lor kat ke berduduk cingker men ke bapang wisdom berberan de ke cingke berberan de jing smosi tuai lor kat le maki tuai ai cici jom men tajuki hakan ke pon ke kelima hakan kerteng Jisu ngada tuai amen Blei kyrkhu